Lada phi wan ban ïalap ïa ka kam politics ka jong phi hapoh Kohima, na ka liang jong ngi ngim shu ei ei. Hynrei nai kata ïa ka kam synshar khadar hapoh Kohima Sohra. Nga sngew dei ban ong hangne, ka jingleh jong ki nong Sohra ka long kaba bha shisha, bad ka long ruh ka nuksa ïa kiwei. Ba kino kino kiba wan ïalap election ha kano kano ka jaka ki hap ban don beit kata ka jingmaham. Hynrei nga ïohsngew kane ka jingmaham lypa jong ki nong Sohra ïa u President ka VPP ka long kaba sngew dei shisha. Namar ka rukom synshar lada ha shnong, lada ha hima, lada ha kano kano ka rukom synshar, ym dei ban wan batai stad da kiwei ïa ki kam jong ki. Hooid, ngi tip ki District Council ka don kata ka jingïada ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka synshar khadar kano kano hapoh ka jylla ba ïeit jong ngi. Hynrei u President jong ka VPP haba u leit ïalap shapoh Jaintia, u kynnoh sa tang ïa ki MLA jong ka Jaintia. Haba u leit sha Mawlai u kynnoh sa ka hima jong kiwei. Te kane ka bha kein ba ki nong Sohra ki maham lypa ïa kane ka jingwan jong u ha ka thaiñ ka jong ki. Kein noh Ardent. Phi Ardent da kaba burom ïa phi, phim pynshai bha ka nongrim ka jong phi. Kaei ba phi leh lada phi ïoh ka jingjop. Hynrei phi kut tang ka beiñ ka kynnoh, tang kata ka leh khmat shiliang, tang ïa u Wailad, tang ïa u Sngewbha, tang ïa ki Garo. Balei kita ki Garo? Hato kita ki Garo ym dei seh ki nong jylla Meghalaya? Lada ngi shah kynnoh ka jylla Meghalaya, hato tang ki Garo seh ba shah kynnoh? Hato lada ngi ïoh ïaroh ïa ka jylla Meghalaya, tang ki Khasi Jaintia seh ba ïoh ngi ta ka jingïaroh? Ngi ong em, lada ngi kynnoh, lada ngi ïaroh ka jylla Meghalaya ka hap lang baroh Khasi Jaintia bad Garo. Hynrei nga ong, wat kynnoh, pynshai ka nongrim ka jong phi shakhmat paidbah, ngi pyrkhat, ngi puson ïa kata ka nongrim jong kano kano ka party, hashwa ban ngin thep, ban ngin jied ïa uta u candidate. Khamtam ka MP la jan poi. Te ngi hap ban sngap kein ïa ka nongrim ka jong ki. Hynrei ïa mynta pat de, ka VPP ka leit ïalap shapoh Jaintia, ka kynnoh ïa u Sngewbha Wailad. Bad shano shano ka jaka ki leit ïalap, ki kut sa tang ïa kynnoh. Te nga sngewbha ban ong hangne, khublei shibun nong Sohra ba phi la maham lypa. Lada u Ardent u ktah ïa ka rukom synshar khadar jong phi ka Sohra, nga ong biang, phi shim ïa ka action. Namar ban tuklar ïa ka rukom synshar khadar jong ka hima ka synshar shnong ym lah ban long. Ngi tip ïa kata ka section, ngi tip ïa kata ka rukom synshar khadar ba ki ban ïada. Hynrei ki trai shnong, ki nong synshar ki kham tip bha palat ban ïa ki. Ban wan tuklar da ki MLA, da ki MDC, da ki MP ïa ka shnong lajong, kata 100%. Khublei shibun, tang kata ngin sa peit kumno u Ardent u kren hapoh Sohra.